Kanigi Ïukharist Bakhuid tong indulgences nagabinda. Priyanka Mary Karnayor nagabinda ka jingdumo bahajongi. Indulgences nagabinda. Itren dor rentang bain kalsuka sai. Sim jiruai serang Bakhuid nomor lais pak lai pusah. Lais pak lai pusah. Jisu nagabinda ka nekayom. Batimay kadba ngila Sdang na duminin kasngi. Banginang duway nagabinda ka jingyaine ha ka nekayom. Ha ka ba duway, ha ka ba shajingit, ha ka ba kindia. Na ka ba pinbait, pinbahay ka jingim min siyam jongi. Bat baro ka jinglong jang ka jingim jongi. Nginang ay tiru ya kiba pangi ba shitam. Ni ay ti ya kina bat kiba dan hapadengi exam ba per. Ni duway nagabinda ki batya ki hospital. Kam dame minta kasngi kat bagi bapangi bashitangi alum lang ban pani aga jingko ay jingki hakamet ban men siem Jisu le ka kambala halo jungi baro ha kerteng upa baru kon baru mens ium Bakhuid Amen. Ka jinga e jungo trai jungi Jisu Christ bat ka jingi jungo blay lem bat ka jinga sulak jungo men siem Bakhuid kindon rengkat bat pi baro Ringkat bat piro. Himan ko parato in sangech par ban kuslai halaka donut kamen siem halar ki pop baro ki bangile pau Jisu unamap yangi unang sait kud yangi unang hikai shushu yangi ban len ya lade kam dame ya ka jingit jongi ya ka pop bat ka jingya jan jongi ya ka pop bangin jingai na ka pop bangin jan bar Jisu ai timal lagi jinglong jongi ki jimblin bas new jongi bat ki pop baro ka batre hapo jongi banginang IT how Jisu da ka jing sngerit men siem ya ka jingim jongi. Jisu be eid map yangi sait kud yangi na baro jait ki jing tolot jongi na baro jait ki jimlin bas new jongi ka ba kanglad yangi na ka ban jan bat me nga palam how play Pardon board baro pada pi ko himen ko para mangale pop shibun e da ka jing perka da ki kiri da ki kam da ki jing le klet da ka jing le pala jonga da ka jing le pala jonga da ka jing le pala bakraw e jonga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayay sa katizuti yaki angin pat kiri kuid dari pi ko himen ko para benduway nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor bara unisene yangi badendala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try ken rat ko blay yangi try ken rat ko blay yangi Try
nginia duwai inambu hakamat Jisu yaki jing dumu jungi ngilumlang yaki ingasem yaki jing dumu jungi ingasem baro yaki bayid batoin giba pang giba shitam giba tulad bar kam dame nagabinda ke jingkalla kabamur jungi nampa to lam lindi yaki kam jungi da ke jing prasad men siam jamengi karpat kotrai Barta senran yaki da ke jingyai ya rap jame kramba ki kam jungi bara kin Sdang bara bor name but dame hi ro en pendapura yaki bela Sdang da utrai jungi Jisu Christ kun jame uba im but sen sharenkat but me hage jingelang kawe jungamen siam Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing pule na ka kitab Deuteronomy. Moses ulakren hakipad ba uong. Hakmi ngalabu hakma jong pi menta kasngi kajing im bat kajing pha kajing yap bat kajing lanot. Lada pi ko ngu ia ki hukum utrai ublei jong pi ki bangala aya pi menta kasngi. Da kabait ya utrai ublei jong pi da kabayat hakilenti jong u bada kabarake ya ki hukum jong u. Yaki an jong u, bat yaki riti jong u, te pin em, bat pin nang roy. Bat utrai uble jong pi, un kerku kerdoya pi, ha kata keri kaba pi rung banda kol yaka. Henry lada kadono jong pi kapai kan riang, bat pim tres ngap. Henry pi syak pen shoy ban mane yaki wei pat ki blay, bat ban syakri yaki. Ngapen benah pi menta kasngi, bat pin sayab du yabdam. Pin im slam ha kata kari kaba pin salet sha shiliang ka Jordan bandrung bat bandlong try ngakot ikas beneng bat ika kendau bakin saki persya ya pi menta kasngi banga ngala pen ap hakmat jong pi kajing im bat kajing yap kajing kerku bat kajing tim te kumta to jet ya kajing im ba ma pi bat ki kon ki ksiu jong pi kindup im da kaba it ya utrai ublei jong pi da kaba ko ngu ya kiktien jong u bada kaba sno khak ha u naba kata kamut kajing em nye pi bat kajing jalan kasngi knang ba pindup yo ban shong ha kata kari kaba utrai ulas mai ban ai ha kikpa tumen jong pi hau Abraham hau Isaac bat hau Jacob kaktien jong utrai So yaule. Sambaning kong nomor Driu spa nyo pulai. Driu spa nyo pulai. Suku breu uba idu try but lega monjong bagi beman ubom bud jaga jingai bujongki suku briu ubom yai lenti nongpong ubom syong ni yalang bagi riu sniu suku briu Suku briu vas ngau baka mon lutrai
lega monjong man kim om shana jing bishar ne long po pa ka jing ya lang ba ko na bu trai u yai da ya ki ba ho galenti ki mo manu pendu no gospel jongu Karunut Bakhuid to thao hanga ko blay Patu ai biang hanga ya jing kemen jong ka jing ya rab jong me Ya ro you try O Christ Jisu Yang joy basiat ka gospel jongu Utrai undon renka Berdpei Kajim pulin aga gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam hame kutrai Jisu la ong halage senran ukun ubriu de ben shashitom shibun badun shaken tai hakik temen kisan bad kilingdo ramba bad kistadain badun shapeniap brahagas ngi balai en sapin mi pat yewu badula ong haki barro lada uno ukwa ben bud yanga to unlen yalade badun ba yala kadem pana man kasngi bad bud yanga namar jaru bakwa ban penim yala kamen siem unduno yaka banre jaru ba duno yala kamen siem nagabinda jonga unri penim yaka kanen toy ayu ya ubriu lada uyo yaka parte baro kawe badu du e ne jot no yalade ka gospel John utrai Kasingaroy ame ko Chris ko himen ko para kat pangidang don hakane ka ayom lend kam dame hakane ka tayo hakaba ngilastang iya kane ka ayom shwa ka sngi utrai bening khong ngidon gi jingi khai ka ba kerpang kabala sot naka kitab Deuteronomy yakaba Moses ula batai yaki paid Israel udang bata yaki paid Israel bakidi ben sumar bhai ke jingim junki badu dang kin ma pen kan mau yaki uble ubu yaka jingim bat ke jingia bat ke jingkerku bat ke jingtim hakama junki uble ubu baro kane artili kilinti ngila banjid yaka jingim ngila banjid yaka jingia ngila banjid ya ke jingkerku ne ngila banjid ya ke jingti kane kalong ke jingtarwa jong uble namar uble uburom ya ke jinglai lu jongi uble uburom ya ke mon lai lu jongi ngi ha banjid bad kay ka bak mendo ya ke jingi ngide ban sotu kay ke jingmur jong uble naga daga daw Moses ula ong lada pikongu ya ke hukum lada pirake ya ka ain pinsalong ke basizo lemkum da kak tinu bleka om kak kendau bat ka beneng kan yang persya kin yang saki persya ya kitu kibam tre ban kongu ya kitu kibam tre ban reke ya ka ain kibam kongu ya ka hukum jogo bale kak kendau bat ka beneng kan yang persya saki kan yang saki persya yaki briu baro kane kalongka jing mahamru arta kaba uble ula bu lemba u Moses yaki paid Israel baduong kadba nang rung hakari balakular
Pidi ben kusiar ba lem konda haka ri kaba pinso rong kanum long kaba siso haka jingim changi. Kane kalong kaire kaye kabangi don kamban puson kadbangi dang don hakene ka ayom land. Ka ain ka rule ka jimbata jong ka balang ka jimbata jong ka tinu balay ngidi ban shimkia kat kum ka jim shimkia ya ka hukum jong balay ngin sanang man ba shushu ngin sanang seizo shibun ngin sanang roisted haka jinga e jong balay balay ngi don kam ya kaneka ayom len kalong ban pinsei so ka jingim men siam jongi Tengidon kamban puson binia ngidi ban puson saniba kumno ngala ban pinsei so ke jingim mensia kalat ya ke baro kaba ni yosno bonsin Henry stang ban pendima ye ke jingim nakata ko gospel minda kas ki Jisu udang ye ki apostol ka jingetu shapanga jingiap kane kalong ke jingetu bening kong jong Jisu halor ke rukam baun saya nangda uda yai beteng ngidon kamban len yalade mankaski bonsin ni snotoba kala ya kanega benda Jisu kemilendi nangi bangi longi kristan bal len yalade mankaski omde tendeng bungi kristan kilongi bal len yalade tendeng minin lese ngi layai lempa tementangi ngi close no kata chapter but ngin stang ban shong aram henry Jisu kemilendi ayu kai ke jingmor jongo balai Ukmilendi ngin len yalade mangasni bahaya ka dembana mangasni ni ay lemba ka jingshito mangasni habangi kloy ban yai ya ka jingshito ka bau Jisu terwa hangi ban roy ha ka jinga e jongu ngin salong ki ba kilalong ki ba kerku ha ka jingem jongi but kane kalonga ketin ka ba ngide ban kuziar ba ha ka jingem Bunsin ngi batai star ya ke baro Henry habangis ngap ya ne kitin ngimla ban ya tainia halor kane len ya lade mankas ngi baya ka dempana mankas ngi budia u Chris mankas ngi onde tendeng kabamul kalabandon gas ngi kam shirhem kalabandon gas ngi kabangi jaitu Jisu shimla kmelandi hakane ka dor Kalabandon gasngi ngimdon kamban duai kalabandon gasngi ngidon kamban duai omde komda man gasngi ngideben duai man gasngi ngideben pen bhage jingem jongi man gasngi ngideben pen be de jingem jongi kanamba nginduk longi kon jongo balai bargak tinu balai ka kille shushu kamendoi ayu ya ubruyu banyo lud ya ka parte nangda uddu ne u jot ya ka men siem jongo Buon ke brio ki pelot kambun por manle ayu larangi puson hala ke jingem jongi ngi kambu ngapul ngi pelot kambun por naga benda ayu hato ngi pelot kambun por ban yada ya ka mensiam jongi bante ya ka mensiam jongi ne ngi pelot ka por naga benda ayu hoit ngi long ki brio batre ngi haban late school ngi haban late baro ki kam jongi hapadeng kini ki kam kadbang idang le ye kini ki kam khatu ngidang penjot ningidu ya kamen siem jongi omla ban karnga Jisu shimla kandai dingi ngide ban sange ban tre Jisu la shimla ong yengi bangide ban sange ban karkol Jisu shimla ong yengi ngide ban sange ban le shanoru ngin le ya kini baro rengka bad kini ki kam khatu ngilane yem ban pen bhai kamen siem jongi man leki kam kade ben yarap yangi ban pen bhai kamen siem haga farang yong choice of love and choice of obedience ngide ban don kane kamen siem ya kane kalong kaba umoso sulabo choice of obedience and choice of love ka jingjid ban Idia ubale jingjid ban kongu ya ubale kane kalong arti ligi jingjid kane kalong arti ligi jingrai kabangi de ban don hake jingem jongi kabangi don ka binda ban jid ya ke jingid ningkong hake jingem jongi ngistang ban konguru ya ubale choice of obedience kabut barabor iya ke jingid ubale habangi don jingid ubale om don kamban pinbor nabar namar kawan hi automatically haka jingem jongi
Kajingi do belai kan perlong yangi ban kongu ya ka hukum belai. Henry ladang ngim don jingi do belai ngim la ban kongu. Ngim la ban kongu. Ban ka jing kongu kan kelalong ka jing sitom yangi. Ban kongu ya ubelai ban kongu ya ka ain kalong ka ire ka ye ka perlong yangi ban so salia. Namar balai ngim don jingi do belai. Sizin bangi don jingi do belai. Sizin bangi jit ban id ya ubelai. Sizin bangi jit ya ka jingim. Sizin bangi jit ya ka jimba. Sizin bangi jit ya ka jinga ngi suk ba ban im ya ka jingim ban siap. Mano bas ngau shitom, mano bas ngau salia ki bru ki bampat sautu yang kan ya ka jingi do belai. Nakata Moses, we are kindu iki pai Israel. Rung no sya ka ka jingid. Rung no sya ka jingid. Kadbanam pen koloi ban stang ban idu belai pisuk iki kam. Pinung ngia, snow ngia. Lem konta, kai ka bajia ha ka jingim jogi pai Israel. Kilas tamban kunyum. Kata sin ba ki du kata ka jingidu belai ka jinglong jongi kalong ki kinyum. Haba ki kinyum kai ka balajia kila kit halo jongi ya ka jingtim. Haba ka wanra ka jingtim halo jongi ngipuli haka ketinu belai buon ki pai Israel kila kelon iap hari kenja bat ketinu belai roong buon na kita ki generation ru kimbadio rung haka rikenja hapos aupos ngi kawai ke generation kalayap namar ki kinyum namar kim don jingid. Haka rikenja don ru ki ba id. Ko himmen ko para don bu na pren jongiru ki kristan ni im kum ke ne ke generation ni kot yala de kristan ni ong ni de ba ye ke jingim jongi henre ni kelalong ke generation badu bajot kani kalong ke jimma nakata kada kani ka ayam land ka yarap kum no yangi ban ni dia Jisu ka ayam land ka tau la yangi ban i chirgam ya Jisu lem gonda ngin kelalong ke generation bajot ni im hakane ka juk henreng bu na preng jongi nginum poishu shau Jisu namar ngilahia na ka jingit ngilahia na ka jing shakri hakane ka por nginang jit ya ka jingim hakane ka por da ka jing da ka ba yo jing shai na ka tinu ble ngin rai consciously a conscious effort to love God ngide ban tron kata ka mensiam da ka jing rai scam da ka jing sauto shai kadar ngistang banong ko Jisu nga idiame naga binta ka nega jingit nga kloi ban shashitom nga kloi ban le kano ka kam ka ban pin bhai ka mensiam ngin ka par bil ke kama jongi ngi duai naga binta ka nega jingai Jisu ba id ngi idiame ngi kwa ban ishushu yame ban ngi sauto melabu ha kama jongi ka nega ayam land ban pin bhai shushu ka jingim ban ishir hem yame kramba kasut yangi ban kongu ya ka hukum ban yad ya ka lendi pin roy ya ka jingai ha po jongi ngi sautu ha ka jingim jongi don bun ke benta ngi talat ngi duna harukam ya rap yangi ha ka ne ka land bangi lang ki kun ki ba kam kuit kam janai kam ri balai ha ka jingim jongi en ya ro ya utrai Jisu Christ Shalom lai shalom amen. inang yang bangin plai jingai ngange Au lei kwam don bor bara nong thai ka ne kandeu bara Jisu Christ kun mamarwei jungu utrai jungi yau da pun sim Bakhuid yau belakhan ka Maria tesuti yau belashalebin po Pontius Pilatus la sana nayo naya tatebio la yashbeya agasi ka malay na mipad na kibaya la kyusha benen Jesus ko mo le pa don bor bara nanta roman bishan kibaya kibaya Nangi Roman sim Bakhuid ka Balang ka Bakhuid haka jinga sulam Bakhuid haka jimma Bakhuid haka jimmi Pardon haka jimmi Bakhuid amen. Lai spa ndripundriu. Lai spa ndripundriu. Ngiai nguyame kutrai nong tau namar kajing spun kajong bin bila yukpu mansakin mau kadak jong kangu jong kadem yamin top tiang
To ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia janga ba jumpi. Kalong ka ba pediang hun hau blay upa badan bor barro. To try pideng jinkinia na iti jong pi. Nakamata ka jingaro uro mo ka teng jongo. Kajimunta yang ibadah ka balang Bakhuid jongo baro kawai. Ko try ngi karpat to peit isine ye ki jingtarwa. Kibangi wan bu halor ka duwan bakenta ba da ka ba ki pinyo hangi. Ya ka jingmap kin ai buram ya ka kertang jame. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim. Rengka bat piu. Token tiu yala ki donut. Ikan tiu ki shau Tongin try. aingu ya utrai ublay jangim. Ka shau hok bat katei. Dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jangi da ka jinglan lade kanam ban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nompop bat ban perlong yangi ki nong pertu board ya ka nok jing spoon jame khaba ngiyai ya ailem ya ka jimbam jangi haki baduk bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin ba ki angel kat bangi penbana da kawai ka sur ya rom Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you blake it by. Bring but partake it up. Da kaburam jong me. Ruai osana shadron. Ruai osana klemkut. Ruai osana yuble juno. Yaro yutabawan. Aka kerteng utrai. Meng bat partake it up. Naga buram jong me. Ruai osana shadron. Ruai osana klemkut. Ruai osana yuble junon. ko himen ko para inangai ti ya ka jingim ya ka jingang no jangi bara rengkat baduni upu bat ka wain ngin duwain adu ka donu komensiam Bakhuid wan yar halo jangaru bangan jit bara bore ka jimba ka jingim om ya ka jingyap om ya ka jingjot bangin nom jit akano kano ka jingtin kan ra ka jingkor ko bara bor pen roy angi da ka jingai ban kongu ya ka hukum ban ishirhem ya uble ya Jisu ha ka jingim duwain adu ka donu Dashisha melongu Bakhuid ko try kata may jong ka jingkoid barom namar katangi karpadia me topen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya umensim jame kum ka umjer halo jongki bakin kalalang yangi kamet barkasnam jong utrai jongi u Jisu Christ Hagapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu badaka baingu yeme ula kedia yavu badla ai halage senran u om tu shim batobam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka venda jompi
Haka ju keru kamendala le bam ula shimia ka kuri. Bada ka bai ngu biang yame ula aya ka halages en ran u ong. Toshim bato di na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutam batimai bad bam jikut. Yaka ben pen mi naka binda jambi. Bad naga binda ki babun. Naga binda ka jimap ikipop. Tole yakane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jangu Christ. To pen kuid yami. Pen kuid yami men siam hadim pen kuid. Pen koi pen kiaya ki bapang ki bashitom baro. Yada yang inau bamen. Ka jimaya jong ka jinget. Kata sin bangi bam yune ukum bangi di nakani kakuri ipen menaka jing yap jong mikutrai tada Namar kata, ngi ki ba pen menta ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguaidem, namar mela nyu ya ngi ki ba bit, ben ya hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngi varit ngi karpad ya me, ba ngi ki ba yobinda hagamet bad snam ukris, ngin long ki ba la penya teli kawe da umen siyim Bakhuid. Token mau ko traya ka Balang jamme kabala priyang hasatala ka parte but the penjana ya ka ha ka jingin ringkat badulio uppa Bakhuid jangi u wilbat u bishop jangi but baro ki lingdo but kirinium token mau lemro ye ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotia da ka ba karmen ya ka jimmi pat but ya baro ki bala klad no ha ka jingis ne jamme top diang ye ki sha ka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpad ya me Barengkat bat kamari ya teizo di Bakhuid ka kami jangu bale. U Joseph Bakhuid u kurim janga. Ki apostol Bakhuid. U Francis desires Bakhuid. But baru ki rikuid. Ki bala pen swabhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yobinta alem haga jingim bam jikut. But bangini ra but pen dan buram ya me. Da u kunja me. U Jisu Christ. Davu lembadu badhavu. Kallo hameyu blayu pa badan bor. Haga jingelong kawe jungumen siyem Bakhuid. Barro ko burambat ke jingero. Junam la junam. Amen. Ko himmen ko paratong induwai nagabinta para ke jing dumo jangi. Baka bor Jisu nam pau ha ke jingim jangi. Duwai nagabinta para ka program jang retreat center. Ya ka inner healing retreat kerpange. Ya ka London retreat ka bangi perlong nadu arpo inyo tarik. Jungani ubanai hadu shi tarik. Duwai nagabinta ka program nagabinta ki karbi umsuai parish. Nadu lashai kasngi. Ni duwai nagabinta baro ki program ka banginai. Baro ki jing duwai. Kalong ka baso iso ha ka jing ibriyo. Kam da me ka jing duwai pen koit ha ka ne kasngi. Pale baro ki bapangi bashitangi van ki ni amadi ka bor Jisu ha ka jing im jangi. Kopa jangim ba hamaning kalong Bakhuid ka teng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha ka do babaning toai ngi minta ka jimbam jumi ba ka si badama ngi ka kan jumi kumbangai ru ma ka ka ngi padwatena ngi shagin ben shai great light ngi na ka basiniu top light ngi karpat ko try na ka jing siniu ba ha ka jing spoon jame tai jing suk jing sign ha ka ngi jongi Kramba daga jingarap ka jingis ne jame ngilai para bona ka pop but nginyo jingera daga jinjar barra kat bangi dangap kemelendi aga jingermen Bakhuid but ka jingwan pa jungunom penim jungi u Jisu Christ Namar ka jungme ka loma ka jungme ka bor ka uram junam la junam Kotrai Jisu Christ me bela ong ha ki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy what pe digi pop jungi Henry aga jingay junga balang jame but ha ka jings bun jame tai ha ka ya ka jingsuk but ka jinga tali khawai khat kum ka mon jame mame uba im but basensha junom la junom
Amen. Ka jing so ko try kandon bara bo rengka bat pi. Rengka bat pi. Tam pa ka jing Ïukharist ini ay markelia. Go kun lang ro jong play me bagi dagi pop kaperte dus gau se neyangi go kun lang ro jong play me bagi dagi pop Hakami ukon lambro jongo blai. Hakami ubakit na ka pop jonga parte. Sukito ke bala korsha ka jing kawai jongo ukon lambrot. Ko kandrat ngam long ko song ho ko mandro ko yeng junga. Dai song ta ti ko sim junga ka sakya hi.
Jisu golok jangan adur medon adur kawan medon umlay umriu pura unang penim Spesial yang ina kecingir jami, mengindup na banjir barabor kecingir jami, na kecingir saya kecing kongu, pengilong kikun kibakan sai jami, kam tame hagane kayam len penjanai susu yang ini, penggur yang ina bahar kecing tengis, na bahar kecing bambiang jami, penbah susu yang ini Jisu, kerku yang ini Jisu, pengkoi penghia yang ini Jisu, ai bor yang ini Jisu, hagane kapor. Kam dame egi himmen ki para jogiru ki batalor ki bajingai na me ki bala sakama Jisu kedup ye kiru pakindup laban snu kardor ki jingim bad me karko kardo ye ki himmen ki para ki batiapa ki hospital ayeng jogi karko kardo ye ki kon jogi ki bappa ai boring iko Jisu hindi pura ing iko Jisu yalam lendi ing iko Jisu ai baga jingim jogi baharo ka be kalong ka basaizo pakindup laban penjanai shushu ya ka jingim jogi lembaga jindon jame lembaga jimpdiang me ha communion Bakhuid kam the communion min siem ha ganega por ai boring iko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 ai bor ing Jisu min slaying Jisu min gandang ing iko Jisu fly Lord ing iko Jisu hallelujah la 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 Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. To nginia duwai. Habang ilayop pidiyang ya ka jingkar ko jame na ka jingay kabang na bening ngikar padrit yame ko blay badan bor baro bakanehi kan long bara boryangi ka daw janga jimmap bad janga jimpenim daw Chris utray jangim amen utray undon rengka batpim rengka batpim muya ka kali jumbi kar padi ka jingkar ko porland ko blay badan bor baro me ubela peni haki pai jame yaki lindish aga jingim bam jikut lemba jangi ngi karpat to yalam yangi shame u balong ga jing shai ka bam lipshu daw Chris utrai jangim play button bor baran kar kuya piupa baru kuan baru men sim Bakhuid amen yali suk ban bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jampi Isango ya ulay nomor san pundriu Jisu kraus pajing isne paigik majo meshanga shakopaya mingan kotpa ngaukun jod blasakma teminta Shaming awan pai, map Jisu.
jong try to say. Kaburam học pa berukun men sim Bakhuid malalong mamlikong jum tam terabo junam la junam Amen. Enyero itra Ïukharist Junam. Amen.